hatu kabyang banchukendo ya ka Meghalaya kum ka jilla ka ba jille ki kamrunar khamtam klem ka nongrim ka baskem tempat ke sempat kut lah alet sengi bingile kita kinong menyap beri kinong kai drugs sila tak hai ya ke ini sang suara kan mak yang pendengar ni kan dia ban ra kan the kai met nó khai met nó để xem cái lạ ban poi cái này cái trong rồi để ta cái đau xóa ba kini ki genja kum ba ong ba alan mene ba kata aku seorang kan ne kamu ini ban kendek dulu mentah ini ki social media influencer ki bisuan no ki promote ya kajakan all of a sudden boom bisuan ka tourism nang to ka create lot you know kala create lot ka jing jabo ka we sakaway ngim la ban tip ya ka jing rung jing mi jing ki tourist kila banum dei ki tourist kila ban dei ki reusneu kum ni kong tang ya ka tourism ha seorang ngala ban om dei ka sarkar ba kentil ni kentil mangi ki tradisional ya ka tourism ha apa seorang abang itu long ni rasa kajing tanggung peti ini ban mau berbuat ba para mensimpri mo ka kajing kuat jing ban penpau ya kajing susi bab kajing susin ya kajing jaya lihat raja kan pet ya ka program street dog hakaba ninyatai alor ka phang ka Meghalaya ka sngal ne nakabenta kinong junga kai perthai menta ka sngi ka khatlai tarik ujillew hakapor sanbaje janmit hadidi Meghalaya padha ka YouTube channel ka jongka ka DD News Meghalaya